Namar ka jingbom Burom jong ki Nongtrei ka jaka kenshow pisa jong ka Miglayo Rural Bank Patharkhmah branch dakba pelong Trei hak ni ka singkerpang jong ka jela katba ka jela barok kwei kadang rakhi ya ka lek kemen Shad suk Mynsiem kinong ilam bat kit khat jong ka seng HYC Riboy Sepni circle hak ka jingilam jong president ka seng na ka ni ka circle usamla RC thank you kila Leit ban khang ya ka tika snat trikam jong ka Miglayo Rural Bank Patharkhmah bat Pynsangeh trikam bat kentu bagi deban Burom ya kasih kerpang jong kejela. La ban kedau baman la kasnem la julap bagi dan bet kini ki jaka trikam kam tam ki office ki basong trikam da ki brio ki banabar ki bom Burom ya kasih kerpang jong kejela. Ka jingleit khang jong kaseng HYC Riboy Sepni ya ka Miglayo Rural Bank Patharkhmah branch kalong halor kanong rem bakim Burom ya kani kasngi Shad suk Mynsiem. Kay jungo jutip jungi lang yang jong ka Miglayo Rural Bank Patharkhmah keberan hune kila pli ya ka jintrekam jogi madasi kabreru artat de si shti kabre si Shad suk Mynsiem ka jiwan jogi ban khang ki bagi nimsha ban pli ki kalong halor jong rimba ki hapan Burom lem ya ka culture jong ki hapan Burom lem khamta mi si ka bakarpang jong ka jai bri go jongi namar tak daw lang jongi nimsha baki ki bakin trekam bakin pli ya ka bang madasi bat ngala khang omtang ya ka ni ka bang idang waru ki office circle ni ki office private pa dan apo jong gadong Riboy si jongi nimsha bakin pli bakum kedak ka jimburom lem ya ka culture jong ki paradox ki parasnam ni lawan dia ban kham yang yang ru la dur yang tamat la pedang ya ka jing ong na lang jing kum ka seng tingi kibil tiba ki pai ba ro kinim so e bakni tre kini sha bani support tang mata si namar ba kadi si ba na lang jong ki pai ba jong ka bring trap ki simta ha de ban Shad suk Mynsiem